haka step apusan tarik naibeng arhajar pawai KSU Students Union Nongthliew Circle klayo ban ai khublei kerpang ban ai buro miki shik me shikun kibade na shnong jaut lai tartet than Nongthliew kibala la sa komba arpo saus nem hari bilat kani ka jingli ai khublei ban ai buram kerpang shakini ki arngot shik me shikun kata ikong bi jana baru khon ba Simon jana namar bakini kilong kan nuksa ban ai min siem padiki para do para snam khasi bakin nam klet ya kariti duster ka Ktien ka thilit ki bakilong ki thme ban pin em ya ka jat ben rio ke KSU Nongthliew Circle ke Sngew yo men siem bat ke Sngew Sarong bani igi para do para than ki ba dei ki para do para snam ki bam shim la klet ka Ktien shnong la jong khamtam e ka Ktien khasi ka riti ka duster kumshi bentaru ban kentule miki para do para snam bakin am dei ban klet ka riti duster ka Ktien ka thilit bet khamtam e ka Ktien khasi kan yoru ban rong ha ka kirnet ka pra ha ka riti sensha jong ka ri India ade ba Simon jana nubula ka Shillong la hela san Shillong tambu ngarang Sngew Khlo dan Sngew Sarong bu ka Ktien na jong pat klet tang tip ha te na kwa I message ya ti guru ban klet ka tin right lot la ban kenal ben ya ka distor long ken da dei kasi ne da dei nang wei ne da dei ai ro klet ya da te kawe ro bara da mersial la ka be tuan shnong te da shnong pa kwa le phadiang social te kenal jeng kenal ikin ya shnong ya ka bayong bar kha apa shnong ikin kenal ba te KSU jongka Nongthliew baro ko wai bikilawan bani kendo yangi bat berman airu kene ka khusnam bat kene ka jan khasi paka yangi ban sakan mau kena bingin dingil pana ning raj polandan te nga shukwa ban ong tang ka wai kalong nga dena Nongthliew tamang asa London mentala arpo saus nem tigi kon robramut kila ka chati te hayi yang iki ngakran medak tin khasi ilok ru de na nong jrong ti ilok bela sa salam chati la diki lai pesan sabos nem tama hadu menta dang kren medak tin nong jrong ka Ktien na jong juklet ke ngi dan honong noru ya ka rukam long la jong shnong ngi ra lang me jadi ngi wan senero ngi ra be jingban ngi ra be tung tirung bai ki ashar ki jur ki jap ki pana chane da po sa tiri ngi chat bi ma chat chapo shnong la jong te ka winga kwa bangan kentiu bangan kentu bar ye kini ki khamtam kini khna samla ki khna ba pule menta da pidon hong no ro phimde bin klet ye Ktien na jong bar phimde bin klet na kano ka shnong ba piwan namar ngi de khasi ki ba kendet pai tingi kwa ban penroi ya la ka jat la jong kanang ba kansa kanam bat ka buram balabu kemen mendai ko menchua te kata kalong ka jingkran kendet na nga te ki kon chating ikran mada khasi tang ba yingi pada ki kran bada ke English tang ba ki shayang pat ki don ba kata ka jing e chayang ki phone be malak ta yau ki kran mada Ktien shnong na Ktien Nongthliew te ka wai kalong ba ikine langon kublei sibon ba te ngina kan mau ye pi bangina kan mau ye shnong wala gi don hang no ro